wabat yakalawi. Man la kasngi ngam la bud kiram phong jong ka bertheiba dap jing kala ngam juku slaya kalashai ngatip jing kular utrai sindaji sungai at menta utipka lawe jonga dan shibun shapang kalawe ngamla ban Champagne, oyaka, niti ngatipa, uru, yalam yanga, manbangajang, kawan kajing syai, kat basu. Rock siar ngayat baro jingkit bakya lahap no jing shai ber wana kilo hantas ngi kating shan klem slap umat ketang baro lawai haba jing trei jong alade ngan chong su bat la utrai dan chibun chapang kalawe ngam la ban champagne oyaka niti ngatipa uru yalam yanga oyaka niti ngatipa uru yalam yanga tahu burung Blei, amin. Ini dua. Ukpa jingiamane neng. Session part ngiwan hijan cengme. Mana ingo eme Blei nama kijing Kyrkhu. Kami teh kijing kijami. Nara ayah ngi kemet kibakaj bakya. Ngilap punya kiu kumnes kijing kijami.
ban mane ban syakriame na Kyrkhu ru ya jingi mu jongi ba man da kasni ban kita jing Kyrkhu ba me ai ni ni ai ska kam mu jome tis nei Blei no kata ban pengentang iki pasaka no benta ba Balang ka kam iki kanong na kamta ban penya di hima ka jome hagan ni ka parthai tis nei ngi Blei ni naman ai lagi jong jing jing isame at pengila dan burami me ni syakriya me bat kata medang ibet banbu yangi hagan ni ka parthai Kyrkhu ni ka por sakhandiat por ni sia sngau ya ka jing ya ka khubor no syakri jome Kyrkhu ki pakrek jong u ki ai bra jong ya sngau ni ka por kin long jing Kyrkhu nam ta jong ilang baro sngau ni ka bangu kateng ta Yesu ni pan amen. Hagni kapor Nidon ni pastor ba changi Reverend E.S. Pengrup ibadai pastor nang tayo na Balang Mopan kumba sayisin pan nga pdiang sambai pi pastor sakani ka jingisang hana ka janmiet yai kurim jung pi bai ki kun jung pi ban nga ngai skam bo Blei lupan kre yaki khubor hana ka janmiet bahkan long jing Kyrkhu yang iwei pi iwei badan hana ka jingisang bat kerpat i pastor bain pen itu yelde hana ka puar naga benta jongilang baro pada shwa bungyo sngau ya ka jing slok naga tin jong Blei inyo sngau katto kane tali ka jing ruai jing pen ruai penraham sim naga praise and worship jong ka Balang pada din kata pastor sim ya ka benta jongi Shawangin poi syaka jingit slok na ketinu Blei lingbau syakri jongbe tungin ya ruai ngin ya ro an bani ya u lingba ki jing ruai bagaman siam jongi kan rehem badau min siam akhoi u Blei undan kat bangi ni kepor ni yang lang ngin ya ruai ki jing ruai ka ba arspa frapun riu ber arspa khnai pun riu na ka berim labba jing Kyrkhu ni wan jingjau jing snei la juman dia yo labba ni kerpat te shavun ruan jwa kon plin wi de khot na Deuteronomy kelong ba fu phra khot ka ba ka bong dia kini ki jing Kyrkhu barok kin wan hame bat kin lap yame lada men sha skor yo Blei tungin ruan ni jing ruai sawan lapa jing Kyrkhu kumbala kular mutrai ayom syong pengat kin wan ru baunong penem un ai lapa jing Kyrkhu ngiwan jingjau jing isnei la juman tiu lapa ngi kerpan kin sawan lapa jing Kyrkhu ben sim ki breu ban pen em geleng ri lomban ri toru ai ba un shlei u men sim
lapa jing Kyrkhu lapa jing Kyrkhu ngiwan jing jau jing is nei la juman tiu lapa ngi kerpan sawan lapa jing Kyrkhu hangi to tejur atrai mentangi terang bani waju lapa jing Kyrkhu to ai lapa jing Kyrkhu lapa jing Kyrkhu niwan jing jau jing nei la juman tiu lapa ngi kerpan kesawan lapa jing Kyrkhu hatu ai mentangin ma mentangi plabangi kerdo mentayu jisu niwan lapa jing Kyrkhu ngiwan jing jau jing is nei la juman tiu lapa ngi kerpan lapa jing Kyrkhu lapa jing Kyrkhu ngiwan jing jau jing is nei la juman lapa ngi kerpan Tengah jiruai balai sepan rufuai kum kawa ba pernah long ka jing so Blei ka ba job lut baro kat baka nang Blei janai pen ban nang Blei nang daman kasih janai pen ban jeli silen terlenti blaker syanda Blei shem ka jing suk suk jai blaker syanda Blei shem ka jing suk suk jai kumba ula jing suk ba janai cinta met khot ka ben kong kum kawa ba pernah long ka jing suk Blei ka ba job lut baro kat ba ka nang Blei janai pen ban nang Blei nang daman kasih janai pen ban jeli silen terlenti blaker syanda Blei shem ka jing suk suk jai blaker syanda Blei shem ka jing suk suk jai kumba kula jing suk ba janai blaburi du jisu halaling okti nong shun kem la chun lem ni yo ban i hang ta kam wan khu
Blei so siru kami ai kam don boru men sim ban pen ki Blaker shanda u Blei shem ka jing sok sok chai Blaker shanda u Blei shem ka jing sok sok chai kumba ula kula jing sok pa janai jing mani jing shi tom bawang lap teng teng la pada kajing nuk pa bahap ne nhìn nhai sha nya ha kular bandep ha kat ki bayai sha nya kin yo hon shi sha Blaker shanda u Blei shem ka jing sok sok chai Blaker shanda u Blei shem ka jing sok sok chai kumba ula kula jing sok pa janai Blaker shanda u Blei shem ka jing sok sok chai Blaker shanda u Blei shem ka jing sok sok chai kumba ula kula jing sok pa janai kumba ula kula jing sok pa janai mantap from Blei amen suasyo teman besan ni bi lambat benya je kini ke jing seng kublish bon na ka bantai ki kentin pdiang sngewbha ki jong phi yang alem bai kurem be ki khon ke jonga na ka liang jongi ngi pdiang de ka sngeu ngo ki kentin ki ba phi la pen pa ki kentin pen itho bat ki kentin pdiang sngewbha ki jong phi ngapan pa ru ke jing sngeu ngo sngewburam shikade nakabanta jong phi ka Balang hang ni kabalakin mau yanga ban ai banta hai ke ni ka sngi ya ka ban yo ban ye shakri lang yo Blei bat ban ye sam banta ya ke ktin ke jong Blei kata nadu ki pastor in charge jong ka Balang ki nong sharai jong ka Balang ki khot committee Balang ki para binget bi paro ki mela ban ye don ru ha ke jing seng paro ngeshim ye ke ni ka por ye ka ban ai ku Blei ye phi baro i wei pe i wei ha ka kerteng ka bathyang bat ka ban botam ke jong trai bolong nong ban em jong i u Jesus Christ ngi ai ngo yo Blei na mar bo la Kyrkhu yingi wala don ringkat bat ngi ha ka jing em ke jong i ha ki por baro
But when yo yangi kapor kapakor dor, bangin shakri ngin money like do yo Blei. Kani kadi kesngi kaba kerpang kumbalaong dari teman besan chairman ba kat kum ke jing pen bait renti jong ke KGP assembly bangikin mau ban rekhi ye kani kesngi kum ka theological Sunday nakabanta ka wei ne ke shlem saindur kabadan hang ni ka rikasi jantia ka bi ke jonge kabala seng de ke missionary kaba ai ye ka jing shekri nakabanta bangin tip bingin shempang ban sngu thu ye ka ktin ke jong Blei bat ban i thu yo Jesus Christ kumunong pandem kaba khat namar kata bangin kin mau ke jing twai ka bakerpang nakabanta kani ka shlem saindur lani ka shlem ai jing hikai ye ki khon samla ki balet shakali ke jaka ban pentbet yalade kamlong shu ka bathmai pding jangi ngi tip ha yakani ka theological college ka badan hang ni nong ba shlong jangi hang te hamau klot tin rai tang kum ke jing pen ken mau la se ka ba ngi yo yaka na ka snem she ka snem kani ka Theological College la seng yaka ka snem khat praspa prapunyo khat praspa prapunyo kaba la seng da ka balang kemin reveals but u principal uba ningkong jong ka Theological College de Reverend Dr. John Roberts tilapen ken ria no ye ka Theological College nang te na sora hang ni hamau klot shlong hai ka snem khat kendai spa kendai pusau tila jer kerteng no ya ka halor ka kerteng ke jong principal baningkong la ai kerteng ha ka snem da ka John Roberts Theological Seminary tin re hadien kumbakat tu kan snem la pen kala no ya ka kerteng ke jong ka da ka John Roberts Theological College ti tangkum ke jing tip kum bangala ong kendiat kensat baka jing don jong kinong puli jong kani ka snem arja arpula arpusa hang te ha ka John Roberts Theological College baro ilong arspa prapungut ke bakin thop yiki kenthei bat sinrang arspa prapungut ki bapuli ya ka Bachelor of Divinity but a Master of Theology. Ti kidon ru ki wei pat ki course nalor ka BD by ki MTH don ki wei pat ki course ki Extension Studies kabadi ka non-residential kata ka BCS kemut Bachelor of Christian Studies, Diploma in Christian Studies, Certificate of Christian Studies and Leadership course. Nalor ka ni yo jing tipru banakaliang jong ka college ki don ke jing tmu ban upgrade ya kane ka college shaka doctoral program ti de hello jong kane ka benta ka bakhot nakabanta jongi ki parabingej ki balang bangin kinmau kerpang ban kershan ya kane ka college aka kilat jingarap kibangila ban no senyang Shakanika College bat kerpang hake jing duai ke bangin bu bau Blei unang pen kraw ya kenika Theological College ke bayeng ban sakhi ke ban ai ke jing shekri nakabanta ki para mensiam ita ilong kendiat jing tip nakabanta kabidei bat kenika Theological College kabadon hangni hakari khasi jaintia kebi ke jongi ti para binget bi it kumbanglaong shakmat sa shisin nga sngoban penpau ke jing sngongo sngwburam yaka balang ka balakin mau ban ai benta yanga hakabi dei bat kenika sngi ban ya shekri ban ya manelang yo Blei
bat kerpang ban ya slok ya ka ktin ka jong Blei ti ngadam don de ka wei pat ka khubor like na kani ka ktin ka jong Blei ka bangadon ban wanra hap deng jongi la singa persang ya ka ban rifa ha ka bi dei bat kani ka sngi ka ba kerpang ka ba ka KGP assembly ka lebo ti kan nong rim na ka ktin ka jong Blei ka bangabu kum ka phang jong ka jing slok kalong na ka kitab Exodus kelenong ka bakhat pra ka dekhot ka bakhat khandai arpwei hoi ki don ki benta ki ba nadu ka dekhot ka bakhat lai teru ten reingan puli ka dekhot ka bakhat khandai bat arpwei kini ktien ki bong kum ni tus ngap menta ya ka ktien jonga ngan ai ka jingsneng yeme padu Blei un long ringkat bat me tu long ma me nakabantai ki briu hakmat u Blei pemen yo walam yaki kam jongki shame men hikai ru yaki rukom bat ki hukum bat men peni haki yakalenti hakabaki dei ban ya bat yaki kam ki baki dei ban le ru putet menjit nau tau pat ba baro yaki briu ki banang ki basian besyap tiang yo Blei yaki briu ken ki bahok ki ba isi yaki jinglalon men thong ru kom kini halor jangki bikin long kinong sensyar yaki hajar bikin sensyar yaki spa bikin sensyar yaki sanpo bikin sensyar yaki po tiashwa yaki bing ni lech yaki nika khubor jangka jingslok dengan pendam hai ke jing duai nyai ngu ya me ko kanran me pen yo ikani ka por ka bakor dor bing yawan lang ka ying ka bakentang ke jang me sipor ban shekri ban mane me ni don hang ni ha po jang ka balang hang ni Pohkseh nakabanta ban shekri ban mane me tu Kyrkhu yingi long ringkat lembat ngi pendap yingi do men sim bokho jang me o kerpang lo jong shekri jang me uba me pen yang ban ya slok ya ka ktien ka bokho ke jang me try ki baro ki long ha ka jingalam ge jang me nga shanya nga buti beng IT ha me ko kandan be ki khubor baro ki mi no na ka shintur ge jong shekri kin long ge ba mi atrai me kren tu kren hangi iwei pe iwei ngi sha skor ha ka kerteng ge jong jisu ngi duai amen lesi ka wi ke benta ka bai timan basan ni la ong ala kum klet wat sui ei ka bai dei bat ka jing pen it hu ti shu ahun poi shekeni ka khubor te tangkum ke jingtip ka bakhendian na ka banta jongphi te lakha la penhe pensan yang hang tai ke sinong maupan ka kerteng jonga de elban bon es pungrom ti nda bangala pendep ya ka jingpuli theology nang te na GRTS aku tu ko por ngan ye thui phi ngas ngo ban ong ba nga dei founder jong ka Bachelor of Divinity student uban ningkong jong ka jingpuli ya ka Bachelor of Divinity nang te na po GRTC te ka tu ko por ka pangadang puli te ai ka John Roberts ai ka teng ka John Roberts Theological Seminary te itai long i jing pen pau shepi ti hadien bangla pendep ya ka jingpuli theology na ka liang jong ka sinat aku tu ko por kala bu yang ha ka balang maupan ka maupat pastorate ka maupat district bangan trei ti mentang adon hi hang tai ha ka maupat district maupat pastorate ngaladon laingut ki khon ngi song isa hang tai ha ka sinong maupan ti ngesngo burom ru shikadei program secretary jong ka balang ibalong iwei ne i bahiyeng badon ke jingedei bat i kurim jonga ita long khindiat i jingpen i tho nakabanta jongphi tungin ya leit no shekini ko khubor ka Exodus ka nong ka bakhat pra khat khandai huwei kumtu kumbala puli nakabanta ban pen priang ya ka gospel nakabanta ban pen roi ban pen yar ya ka kam ka jong kenran don kam ya ka jinge trelang don kam ya ka jinge kershan lang lakalong ya unong yalam lakalong bat ki sha yalam kan ni kan wanra ya ka jingjom
lada tang unong yalam klem kisha yalam kelong kebe kinong kisha yalam ru lada klem unong yalam kam kan wanra ka jing suk ya kita kiba yalang krui lada umdon unong yalam namar kata kamtam akaban penroy ban penyar lane ban penpriang ya ka gospel dan kam ya ka jing trilang habangi pai shikindi ka benta jong kindi ka tin ka jong Blei ka bangala puli ni yo ni shem ba Moses marwaiti unnamla ya ka ban trei ya ka kam ka ba uladei ban kmi ban pet ya ki hajar jong ki khun Israel hakapor ka ba Blei khot yo Moses ban mi no nari Egypt ki briu ki don ka jing shania met bat men siem how Moses kim shem pai shu shano ki wei pat ki nong yalam handai ki pai bet show Moses ka daw ko long ba ki yo ye ki kamba ki ba Moses ulale hakmat jong pharo hari Egypt kei ka ba Moses ule ka long bet kei ka ba Ukraine kei ka ba ule ki yo ye ki dak ki ba pau kumta baro ki briu ki don ka jingshania tili how Moses kat ban ko ngu ban mi no ban ya ka yeng ka sem nari Egypt ban let sha kata ka wei pat ka ri jong ki jingkular kamlong ka basuk lada hakani ki juk ki jongi ke bamenta lada mi wei unong elam uban ong yang yangin ya mi no ban let sha ka wei ki jaka ki bobon ngi nginang haban perkhat bahaya kata la ula ban pen ki kam ki bapla la wan pen ki kamba din rei ngin haban perkhat bun sin ya kata langin pediang ningin nom pediang henring yo baki niki khun Israel shitli ki leit lang ban bot ya ka jingalam ke jong Moses anda bapoi hari klau haka jeka ka bau Blei bu sau pau sngi bekin poi hadu sau pau snem di kom unong yalam kam dei ka basuk ban pet ban kmi ban bishar ban sinshar ya ka bet ka byang jong upai lang kam dei ka basuk marwei ban bishar ban sinshar ya upai lang kam dei ka basuk kani ka ktin ka jong Blei ki thu yingi ka khot ka ba khat lai kong ba Moses ula syong ban bishari upai ba berto pai ba ula yeng hajan Moses nadu men step hadu bala yong ren snap ka jing jenjar jong unong bishar nadu men step hadu banda yong ren ban bishar ya ki brio ki bawan shau kinam let chiki wei pat ki hapan let be shau lidar shau nong yalam kala bu ke jing ka bakrau tang yu henry ki pai ba ru kumju lada ki pai ba kelawan nadu dang stem kin ap ban yo ban ya kindu yo unong bishar hadu janmit kumno kan long tungin perkhan kam dei ka basuk nong bisharu shem jing ki sha sin sharu ki mat ya ke jing jenjar nama kata don kam ya ki nong yarap don kam ya ki nong ye trailem ya ki nong ye kershan lem ya ka kam ka ba utrei ka theological college ka ai ka jing shakri lyngba ki nong hikai ye ki bobon ki sha hikai ki bawan hakene ka shlem saindur ban pentibet iyelade kimi nang dia ki let sekila ki jaka nakabanta ban ya trailem ya kakam ban penroy ban penyar ya kakam halaki jaka ke baki kidon tungin dia pai seki katu kat ni ke jing shisha lani ki nongrim ki bau Moses ulale ki katu kat ni ki nongrim lani ke jing shisha ki bau Moses ulale
Kabangila ban yo na kini ketin ke jong Blei kawai kalong kabaningkong kalong ba Moses jit ya ki weipat ban yarap lem nakabanta kakam ke jong Moses jit ya ki weipat ban yarap lem nakabanta kakam ke ba utrei Moses ulamat ya ke jing jenjar ulamat ya ke jing kordit kabajur haduk kata-kata ban bisyari upai bawang kani kamla syuk ban long yang bangan trehi marwei ya kini kekam kini kektien ke jong Blei ki thu ingi ka ong ba Moses ula ong ha utrai balei bamela penjenjar ya la usyakri balei bangam syam la syam ke jing isen hakmat jong me Bamela bu ialah ke jingkit jong kini ki briu baro halor jonga. Nang no ngan yo do ban ai hakini ki briu baro ban bam. Namar ki layam hanga ki daong tu ai do hangi ya ka ban bam. Ku Moses ai jing bam yang ingi tengan. Mewalam yang ia kini kejaka ngim yo do ban bam Moses kumunong elam udon ke jingkit ka bakia ban ngap ya ke jing ut jong upat lang ubawan syau marwei umla syu ban penbiang ya ke jing don kam jong upat lang tat hadu bulong balei bamela penjenjar ya lo syakri ula ut ya ladi Balei bamela penjenjar ya lo syakri. Balei ngam syem-syem ke jing isen hakmat jong me. Mela bu ya kini ke jingkit. Jong kini ki brio. Hanga. Kalong ka bae lada mangiru. Ngin long kin nong yalam ki bakmat lada ki pat ba kin ut. Kam long ka basok ban penbiang ya ke jing don kam jong ububun balang. Nang tahu Moses uong marwei ngamla ban ba ye kini ki briu baro nabakilak nabaka kam kia yanga ka jingjenjar ka bala suksan bankit marwei udah kirpat sya utrai uong tu penyap no yanga bangan om yo ya ka jingjenjar jongas ngap kata ka jing kordit kata ke jing jenjar kumunong elam marwei ula kerpat sa Blei banong atrai tu peniyap no sendon yang bangan nom yo ya kan di ke jing jenjar ka bangam la syu ban kit marwei kata ke jing kum unong elam ubashim ke jing kit kli ban penbiang ya ke jing don kam jong upai ba Ban pensting ya kini ke jingkit ka bakia ka badon hau Moses ka don ke jing ai jingmut ka ba udai ban pdiang ya kini ke jing ai jingmut kata uk thau kurim jong jethro uong hau Moses kani ka bomla syu ban long yami ba men shim ke jingkit kli tang haladi marwei kat ni la penjenjar me la penjenjaru yo pai ba yo pai lang thau jong jitru ong men jit nau tau pai ba baro ye ki briu ki banang ki basian ki ba syap tieng yo Blei ba makiru kin ye kitlem bat me ye ke jingkit ko Moses kala biang ye me ba men jit no ye ki briu ki banang ki basian ki ba syap tieng yo Blei na pedeng jong niu pat ba yami la khot do Blei la jit do Blei handrai mamiru tu jit no na pedeng jong niu pat ba ki banang ki basian ki ba syap tieng yo Blei bakin ye trelem bat me kin ye kitlem ye kin ka lingkor jong ka jingkit ka ba me melak ka ba melap Trei kabala bankia ya ke jing trei ke jong me om tang jitru uk thau jong u bla ong henry Blei ru hukum yo Moses
haka kitab jingken galanong ga bakhat way de khat khan riu khat nyau ong u Blei u hukum yo Moses tu lum lang hanga yaki nyau phongut na ki temen besan ki Israel nabakin ya ba lem bat me yaki jingkit jong kini ki breu ba men om ba marway para breu rula yo i yaki jingkia u Blei ru u yo sngeu yaki jing ot ke jing lenyar ke jong u Blei hukum ang tu lum hanga yaki nyau phongut na ki temen besan ki Israel nabakin ya ba lem bat me yaki jingkit jong kini ki breu ba men om ba marway don kam yaki jing lang don kam yaki jing rap lang ke jing kit kli lang nakabanta ban pin bit pin biang yaki jing don kam jong bubun balang kini ke dekat na kini ke jing thok bakut ane kini ke tin ke jong Blei kahikai yangi kom ki nong yalam ban hikai yaki dekat jong ka balang ban trei yaki ministry ke jong kenrat kenang ba enam trei marway lada mangau pastor ngashim ke jingkit kli tanghala di marway ngala kat nu ban pej ban kmi yaki pat ba lani ki dekat jong ka balang idan kam yaki jingi trei lang idan kam yaki jingi kershan lang kani ke dekat ka pen I ba mangiru ngi don kam ya ke jinge kershan lang ban hikai ya ki dekat jeng ka balang ban ya kit ban ya trei lang ban namba marwe Jisu khat ya ki khat arngut ki senran ban ya don lem bat u to ya ke jing shisha tang mau u marwe da don kam nong yarap Tien reu Jisu u khat ya ki khat arngut ban ya trei lem bat u ong piru pisakhi yakini ki uang kilet shaka perthei ya lap ya ka gospel ashwa ba u Jisu un kiu shibneng ula thong ya ki nong e tho lupa ya ki nong e tho khana ki nong sharai ki nong hikai nakabanta ke jing trei ba ke jing shakri tin Blei ula thong ye ki nong ye tho khana ki nong ye tho lupa ki nong hikai ki nong sharai nakabanta ke jing shakri yo Blei para binget ka kamram jong nong elam ka kamram jong ki nong yalam ki bakhmat kalong bagin ai ke jing hikai sheki weipat bagiru kin long kin nong ye trei kin ye kit lem ye ka kam ke jong kan ra kadon ke jing ong each one teach one uwei un hikai ya uwei pat kata kan dei ke jing ye trei lang lada uwei ud khat jeng ka balang un hikai ya uwei pat lada hang ni don lai hajar kit khat jeng ka balang uwei udkhat un hikai ya uwei pat enwalam lai hajar ngut hakashisnem tu ken lada ship hosnem kat nu pho hajar ki men siem each one teach one upol ubala pensan ya usamla Timothy banlong unong yalam balang ubtha ya uru baka kaba ulayok pdiang un ailem shakiway ko samla Timothy milayok pdiang ka kaba milayok pdiang ailem shakiway ru ar Timothy kalanong kaba ar khat ba ar ka ong bat kita ki ru ki ba milayok sngeu nanga hapdeng bon ki sakhi ya kita ken tu men IT hakibriu yaki bala ban shania ki bala ban hikai yaki weiru milayok pdiang ai shaki wei bat kita ki weiru kin saya tho lem kin sa hikai lem yaki wei pat lada phi pilaya tho yaki parlok ki jong phi ita ki parlok ki jong phi kin saya tho yaki wei pat ki parlok ki jong ki kata kedai ban pen sting
ya ke jingkit jong ubam marwe kebenta ka baar ka bangyo ya ke jinghikai lani ke nongrim ka bau Moses ulele long hikai ya ki bantip ya ka an ublei am tang ban jit ya ki nong ya trei ki nong ya kit ya ka lingkor ha ka ban penroi penyar ya ka kam ke jong ukenrat henre hikai ya ki bantip ya ka an ke jong Blei haka theological college dan bon ki subject ki ba jing hikai nakaliang jong ka biblical subject ki dan ru ke secular subject jong ka philosophy sociology psychology bagi we ke subject ki ban ya rap nakabanta ban yo ya ke jing shampang hakabi dei bat ki kam ke bangi trei haka imlang ka salang Henry ya Moses labetha ya Moses labetha ba udei ban hikai ya ki rukom bat ki hukum ordinance and law ya Moses la hikai la hukum ba udei ban hikai ya ki rukom bat ki hukum Exodus kalanong kabakat prad kat arpo koong men hikai ru haki ya ka rukom bat ki hukum habe malajit ya kini ki breu ki ban ya rap ki ban ya trei ki ban ya Krishan lam ya me hikai ya ki ya ka rukom bat bakin tip ya ka hukum am tang balajit la dep jit khilai ya trei no kamla ban long tip kat nus nem ke shimpor bakin yo ya ka training lan ya ka jinghikai naka benta bakin mi ya ka ban ya trei ya ka kam ke jingtip ke jing shampang ya ki ai ke jong ke ka perthai kampat long ke berjanai lan ya ka bapiang idan kam ya ke jing puli tin rei kak tin ke jong Blei ki etho ingi ban hikai ya kak tin ke jong Blei lani ka an ke jong Blei ka long ka bajanai sam ka bakat kandai khot benyo ko ong ka an utrai ka long ka bajanai ka ba pen bahapat ya ka mensim ka jing pla utrai ka long ka baskem bat ka pen start yo bishida men hikai ru ya ki rukom bat ki hukum dan kam ban yo ya ka jingtip ya ka tin ke jong Blei ya ka an ke jong Blei nama kata gitu ki bala yo ya ka jing hikai ya ka tin Blei kin nam phai dien ki bala yo ya ka jing shampang bala yo ya ka jing snguthu ya ka jing hikai ya ka tin ke jong Blei kin nam phai dien yo anes kalenong ka ban riu khot ban riu pu pra ka ong ko trai Dei hanupat ngin yelej mi don ye kiktien ke jing im bom jukot Dei hanupat ngin yelej mi don ye kiktien ke jing im bom jukot kim pai dien ki yang scam ki shania ki sngot ho shai kedar bekila yo ye ke jing hikai ka bajanai ye kiktien ke jong Blei doi ke jing shisha ngi tip baki senran ke jong Jisu ki don ki ba ki bom don ya ka jingnang jing start ha ka puli puthi lane ka qualification ha ka education ha don ru ki ba nang ki ba start don ki ba Jisu khot nap deng ki pa ba don ki ba nang ba start kamu Lukas ubari doktor ubat rei na ka banta ka mission ke jong trai Henry ki senran ki jong Jisu ki bola khot ha ka por ki badang tong do kha duriau kim don jingnang jing start ai ruem ha ka kitab ki kam ki apostol ka lenong ka basaur khot bat khat lai ka ong ti haba ki lakmi ru ya kata ka jing shlur jong Petrus bat Yohanes bat kila sneu tho ru ba ki long ki briu ki ba klam jing hikai bat ki ba bi kila sneu pla Henry ki itho ya ki bagi judon lem badu Jisu. Wat la da kim don ya ka kerdan puli ka babyang ha ka jing tray ya ka mission ke jong trai ki la ban le ya ki kam ki bakrau. Petrus badu Yohanes
lapen ya yo briu badiko ki bom don ya ka jing nang ka jing start henry ki trei ya ka mission na mar ki la yo ya ka jing hikai ya ka tin ka jong Blei ringkat bat u Jisu baki ki ya yat lem ka tin ka jong Blei ka long ka an ka bajanai ka ba ai ka bor ka ba ai ka jing start ka ba ai ka jing shempang ban job ye ke jing baro ka wei ka benta ka beng yo ye ka jing hikai la ni ka nong rim ka bo Moses lele kalong ban pen I haki ye ki kam baki dei ban trei ka bo mot ban kedau ya ka kam ka baki dei ban trei ujitru thau kurim Moses ula betha ru yu ba udei ban kedau lene ban pen I ya ka kam bagi dei ban trei Exodus kat pra arpo ong men pen I haki ya kelenti bagi dei ban yat bat ya ki kam bagi dei ban trei ko Moses om tang ba mela jit ya ki om tang ba mela hikai ya ki bakin tip ya ki rukom ya ki an henry ai ru ya ka kam ka bagi ken trei uwei ban bishar uwei ban sensyar, uwei ban pej ban kemi ya ka bet ka biang jong ka jingdap, jong ka jingdan kam. Ban bha ya kita ki ba ula jit, ya kita ki ba la yo ya ka jing hikai. Naka banta ka jing trelem ya ka kam ka jong u. Jisu upha ya ki senran ban ya lap. Haka Lukas kelenong ke bakendai dekat beringkong an riu ke yatu. Wong ti ula khot ye ki khat arngut. Bat ula ai he ki ka bor bat ka ikhtiar halor ki ksuj baro bat ya ka ban penkhia ye ki jingpang ti kila mi no kila let keleng ke nong ki nongrit ki da ya lap ya ka gospel bat ki da penkhia di keleng la keleng ru. Jisu udah ayah ki ya ka kam ka bakin trei om tang bau lejit bakin sia bot ki henry u aru ya ka kam ka bakin trei habau Jisu la pha ya ki nyau phongut ban lek yalam ya ki nyau phongut ban lek yalam habaki lawan phai kila dap de ka jingkemen ban report lane ban yatho shau Jisu dia dap de ke jingkemen wong ko try wat ye ki ksuj la pendem hapo jongi ha ka kerteng jong me kilek pen khia yalap hikai ka report ka bawan rong ko try wat ye ki ksuj la pendem hapo jongi ha ka kerteng jong me la ai ka bore ki bantrei Jisu ong shisha nga ong api uta u banget hanga ya kita ki jingle ki ba le manga uta ru un le shisha nga ong api uta u banget hanga ya kita ki jingle ki ba le manga utaru unle kaba pen I bom dei tong pastor bom pen I bom dei tang kinong tang kitemen besan lan ki dikhat committee balang uta ubanget ha Jisu taru unle kumbau Jisu lele kadang-kadang ke jingkhat si ke jing trei lang si ke kam si ke mission labha yangi sekekam kabau Blei u a yangi yo I ba om tang balap om tang bangingit pdiang yo Jisu om tang bangingil nget yo Jisu henry baro nangi ngi don ka benta ban ya treilem ban ya Krishan lem ya ka mission ka jong kenra ka benta ka basau
ke benta ke basau un ailem ya ke bor shaki weipat ailem ya ke bor shaki weipat kini kalong ke weipat ke benta ke balese habangi perkhat ke don hi ha ka rukom perkhat jong ka long briu man briu ke bamangi kum ki briu ngis ngo benut ban ai ya ke jingtip ka banga ngadon ban ai lut cheki lane ka sap ka banga ngadon lane ya kata ka nam ka buram ka bang don ban ai cheki wei ngis ngo benut kata di ka ba don hangi ka long briu kon briu kham tam e ha ka khi ka kamai ya ke jingtip ka bangang persang ban kamai ban ai cheki wei ngis benut yo ba ki wei ki kham krau ka kamai ban ya ka kamai ka banga ngadon Henry Blei hukum yo Moses. Nong ban walam ye kita ki nyau phongon ki temen besan ko Moses. Walam ye kita ki nyau phongon ki temen besan syaka tabernacle bat ban shim na ka mensim jong u ban ai syakita ki nyau phongon. Kitab jingkhen kalanong bakhat wei khat arpusan ka ong. Bat ula lumlang ya kita ki nyau phongot ki temen besan. Ula bo yaki baro saudong ka tabernacle bat utrai ula wanhiar haul o bat ula shim na kata ka mensim ka badon hau Moses bat ula ai hakita ki nyau pongon shim no yaka ai ka badon hau Moses ban ailem shikini ki nyau pongot mdei tang mami Moses bala ban le yakini ki kam ban trai yakini ki kam ailem Shekini ki nyau pongot banyat relem nakabanta uniu paitlang. Ujisu ong ye kisenran. Ap ha Jerusalem pin yo diang ye kabor ndawan umensim bakho japi. Pin long kin nong pla yanga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat hadu kabakut kapertai. Pin sayo diang ya kabor endalawan umensim bakoj pin salong kinong pla Jisu nama kata ong tu shimru ya ka lingkor jonga phi tu hikai ru nanga shim ai ban ya kit ban ya trailem ban penroi ban penyalem ya ka kam ge jong kenran Shim ya ke lingkor jonga phi tu hikai ru nanga wong hikai ru nanga para binget bi i ngilong kinong ye trelem ha ka lingkha ke jong turai pila ban ong ngam dei ubala sha jit ban long nong yalam Pila ban ong bang ngam dei ubalayo bor ban trei ka no ka kam. Lan ingila ban ong bang ngam dei ubalayo jinghikai lan ne pentebet sekene ka kam. Henry ka tihin ka jong Blei ka ong. Wat pen le no ei ye ka jing ai ka bau Blei la ai pi. Wat pen le no ei ya ka jing ai ka ba Blei ula ai yang abat yepi ar korin kal nang ka ban riu khat ba ningkong ko ong kum ki para ba ya trelem bat u nge kerpat ba phin pdiang le na ei ye ka jing ai Blei kum ki para ba ya trelem ba phin pdiang le no ei ka ba mot ban nom pen sap ei ban nom pen le no ei ya ka ei ka ba Blei ula ai hanga pada phi ngin pen dan kam ya kata nakabanta ka mission ke jong turai nakabanta ka lingkha ke jong turai ki kita ka jing ai ka ba Blei ula ai yangi la man ong ka spa Blei ula ai yangi ka jing nang ka jing start Blei ula ai yangi ka bor Blei ai yangi haka perkhat haka perdan haka met haka phat kata ke di ke jing ai ka Blei ai yangi
Tin ray kin don pat ki boong ngadi bedok. Ngam don spa kum dong ala ban troy. Ngadi bu beat bom don jingdang jing start aka puli puti kum dong ala ban troy. Ngadi bu telot bom don bor. Buduna ka perkat ka perdan ngam kum dong ala ban troy ke mission ke jong troy. Henry ka gift ka bau Blei ai. Ya barok nangi iwei pe iwei. Blei wang tu ngini thau yo briu. Haka dur jangi. Haka jing ser yim yangi. Bat kin long sensyar. Iki barok. Kini ki lightly ki bau Blei ai yangi. Bau Blei thau yangi. Haka dur ka jong uhi. Kata ka di ka wei ka bau Blei ai yangi. Kabangin namla ban kentaj barok nangi Blei ulat hau yangi hakadur ke jong uhi ngin pendan kam ya kata kadur ke jong Blei kabalasan syap yangi kaperthai ke yo i yangi bangi kop ngi phong ya kadur ke jong utrai kaperthai ke yo i yangi kating shan ya kaburam ke jong utrai ling bakadur ka bangi ngidon bakadur ke jangi kasyat si kaperthai. Kadur ke jong uci sulang ke jing sngewrit, ke jing jamnut, ke jing yasha, ke jing pha, ke jing sebun. Blei uthau ingi om tangha kadur ke jong uhi, handa thau ban ya seryem ya u. Hot ngin namla ban kot bor kum ma u, kum meki. Ngin namla. Handrai ban ya seryem. Nung ruai shemen si mangu Jisu aban seryem kat baim haperthai tang ban ya seryem bad u Jisu labiang nginmla ban ya kot bor ban im ke jing im ke ba khoi ke ba hok ke ba shisha ban ya seryem ya u Jisu nang ta Blei ula ai ruhangi ke bor bangin sensyar ya lade ngin sensyar ya ka perthai barok ka wei pen ban hakini ke sngi ke jengi iba mentang ye i bangi sya sensyar toy ngi dei ki nong sensyar halor kini ki ei barok henrei ngi syap tieng bangi sya sensyar Kamtam hakini ki sngi lai ki juk ki jongi ki bamenta i ke jing sya sensyar haka bor jong kini ki teknologi ki bamenta kabangi i kombangi la depend la ningi shania hakini ki kor ki bor jong ke jing start ki babatai ya ke jing dan kam jongi dei mengi ban sensyar toy ningi i kombangi shania hakini ki bor Kamtam hake jing im jeng ki babon jeng ki khon samla i kumba ka addiction ka sensyar ye ki samla wat iki long kemi ki long paru ka addiction i kumba ka long ka nong sensyar penban yanga yangi mangi de ban sensyar ka Blei yangi ka bor ban sensyar Kajing bitar kaha papo jangi penban i kumba maka ka sensyar ini. Para bingit biit na magkata. Laukum yo Moses banjit ki breu ki banang ki basian ki basyap tieng yo Blei bantrei ye ka mission ke jong ngiru ngilong ki bala syakot ki bala syakjit barok nangi ki bala nget bala pdiang ngilong kita ki syakri ki atiar ki jong turai tu turai Kyrkhu yangi pen yarap yangi hak bi syak skor ye ke jing slok na ka tien ka bakhu jong amen Hidon kini kendiat kecing penmena nak kaliang jong kecing sang kentai baken pen ken mau ba ke Women's Week kan sedang nadu kasih terik jong bunai Julai
hakan ke sengi mendek wan hadu ke khat nyau terek jong ubnai culai arajar arpulai bat ha ke basdang jong kene ke Women's Week kan don ke keynote address bat ke cing play dari Reverend di Kyrkhu bar ke khatwai terek kan Women's Week kan hab apo ke cing penyat jong ke kamyalap komiti bat ha ke khat arterek kan hab apo cing penyat jong ke temperance committee bat khat lai terek ha cing penyat ke Bible Society committee bat kan sau terek ha cing penyat jong ke hospital committee ha ke bendon ke cing lai rung jieng khasan terek sing sajan apo ke cing penyat jong ke penat khau kham committee bat ha ke sengi utrai baru sengi nadu ke puar si bece bat ha ke puar nriu stang bat ke jing kerpat jong ke jing seng thai ke long ya ki long kme makin sngewbha ban penye so ya ki long kme ki khun samla makin penye so bat ke youth week jong ke Balang hagne ke puar ila poi se bang penwai no ya ke ning ke jing sang hagne ke chan miet nga ai khublei ya paro ke be sim benta hagne ke jing sang nadu ba police dang ba duai ba ai ke special number ya ke praise and worship team ya ki organize ba inong lam chingruai ya teman mesan ibla pen kentang ya ke jingengu bat ya ki ushers nangta ya ki longkmi ba pen itunat ini ke ying ke jong Blei dak ba se ini ke sentiu kini baro ki long dak ke jing Kyrkhu ki jong Blei nga ai khu Blei ru ya pastor ibla ai ini ke kubur ini ke chanmiet ke jing sam jing I tu Blei onang ya dankat ha ke ministry ke bau Blei pendan kam ya pi nila yo sngau ya ke jing slok ki ba kodor sibone ha ke ni ke chanmiet bang ngai skam bang ya pensha skor ya ke jing kai na ke tin jong Blei ka ba ya thu chapang Moses bat ke ba khat ingi kum ki parabangai ki ba ye tungi bang ngin ya trailang bat ka Balang ha ki nu ke benta ki ba Blei u ai ingi kasap Blei Kyrkhu lang ingi paro ki badan ni ke jing sang ban ngin mi no nang ni ki breu le yo ya ke jing pen thamai bor sim ba khoi ngin penwai no ya ni ke jing sakri jong I ni ke chan miet dak bang ngin ruai lang ke jing ruai ka ba laispa nyau pupra laispa nyau pupra trai cisu ngalakular ban syakri tang yeme ulok bat kenrat jonga nga IT yalade nganom syaptieng yakatma lada medan bat nga nesa kemana kelenti konong yalam babha marok santli kitkat anda wani kecing wai kerpat ipostol ba ai kecing keren ne kecing miet en pelaj ingi da kecing Kyrkhu penwai kecing wai ka ba laispa nyapupra Try chisungalakular ban syakritang yami ulok batken rajong nga ai tialade ngan om syepting yakatma lada midon ba
jong ben iki din jong ni haki bangan yobu ngakerme skem tang ha mi bantu ai klen dapun tu ya lam ko bring yang bat skem hadu bakun haker dop neng ap yang nong pen imbam jukun. Tung ya wai. Blei habingin mi no na kani ka jing shakri ka jing mane ka jing yame ngin mi ringkan ba ka jing Kyrkhu ki ba bha ka jang me ai bi ka jing ai ka jong Jesus Christ ba utrai ka jing ye ba ka jong Blei ba pa ka jing slok ka baru men sim ba khoi ki ne lai ha wei Blei dalong Blei jongi Blei jang ka balang ka jang me hang ne o jing ki tu baro ki ba ye ba shakri yame ba dan hang ne ba kleng satlak ka prathei nadu menta ba chudi ki ba bom ju kot. Amen.